Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lada ka sorkar ka rai bakla halor ka roster system ha bakli ki nong mikmat lada mi ki kenrum kenram hapok ka jela maham ka KSU Presiden ka Khasi Student Union KSU uba lambok star marngar ula ong ba ka seng kala deb ban ai jingmut syaki MLA bat syaka sorkar badai ban yakren na benta ban pentrikam yaka roster system nadu usnem khat khandai spa nyopuar henrei devan sedang bet nadu kasngi bala menjur yaka roster system haba kren syakilat patai kubor uba lambok star ula ong ba lada kli bat lada pentrikam yaka roster system nadu usnem khat khandai spa nyopuar ka jingdu nong kabakrau kan day hi yaki kun samla na rilum khasi jantie bad day na markani kaseng kadawa na ka sorkar ban pentrikam bet yaka roster system nadu kisngi balayo yaka jingmenjur naka kenhun menteri sorkar uba lambok ula ong ba ki pajba ka jela kimdei ban sngeutu bakla baka KSU ka sngabjar halor kane ka mat henrei naka liang ka seng nadu kisngi balami kane ka mat kala debban yakren bat ki reu pokmat bat ki nong thau an halor kane ngampatla ban yathu ka ka lenti ya jong ka KSU halor kane ka roster system henrei ka KSU kala yat nakabenta ka jingba bat ka jingmentoy ki kun samla Khasi jantie la ong uba lambok star uba lambok ula ong kane ka jing persya ya ka jing pentrikam ya ka roster system nadu usnem khat khandai spa nyopuar kam day ka mat tang jong ka KSU henrei ka day ka mat jong baro namar ka day ka kam yap kam im jong ka jaj benriu baro kawe ya kane ka kam day ban shushim rai kirki henrei devan yit ki lat ki lenti kumno ban ai jingmut yaka sorkar henrei ka KSU ka kwa ban kren shai ba upaj ba ka jela ula jit yaki nong thau ai hato kam deimo ka kamram jongki ban perkhat bha halor kane ka kam ula ong uba lambok ula ong ba ka seng kala deb ban pensngau syaki nong mikmat halor ka roster system bat lada ki nong mikmat ki rai bakla halor kane baro ki nong mikmat kin hab bakli lada wan mi kano ka kenrum kenram kebala ban kta ya ka syongsuk syongsan hapo ke jela baro kawe